Ko umroi Presbyterian lum the sei kalapelong da ke football tournament ban penmi pisa na ke benta ke jingtmu ban yarap ye ki Baduk barangli kabelas dang ha ke khandai terik unailar. Ki don lai pu ar team ki ban ye kini ke namla du ha kini ke tournament. La play kini ke lumpung da ukong san uba S Pakenten police officer umroi PIC ha ke jingedon lang ki temen kisan jong kabalang Presbyterian ki bakentup yo uba PB Shillong brang bashnong ko umroi lum the sei bat ki pat ba na kani kathan ha ka jingkren lingkot uba pakenten ulakentui ki Samla kam tam mi ki tu ki baya khun ha kani kalumpung ban pelet jingmut ha ki kam ye lek kai bat ban kiar lai mau lai ding na ki drop bat ki we ki jingdi pen buat ulakit bok ya baro ki lai pu ar team ban ye khun ting e ban ra e kanam la do Kajingele baningkong kalong kelumlang FC Persya e kamauthai FC kabala pensyong shit e kamadan borok kawai. Ba kraw habang ai kini kena Samla di basim ya kini gamen sim ban wan ban sim mentah kini football ban haga juga por ngakentu ya kini ki Samla ba ai ba kini gamen sim kan yai dan batpi junom la junom bat wanum sya ba kanu ka daw la ni uno breu kil long ke ban ngop ye pi haga ni jingdi kaba sniu kaban penjengai ye pi na kini gamen sim ban long pum kita ki nong lekai haju kapor ganum sim pala di kapor jong pi ende kan sukuntu ya kini ki bro arti ki team bahaba dan kanu ka jingel le ke game karena ni ka jing job ba ka jing ram ndre ai baka mensim kata bangi ong ka sportsman spirit bagan dan rangkat bat pi batang lang ba ka jing le kai ka ba pidan hi kata ka sap kan penpoi si ka thong te hakaba khaduk an song let the best team win. Thank you. Hello, check. Kini lang ki kerteng jong ki players na bro. Danta GSU Mer jersey number 7. Nangtai James Dakar jersey number 4. Closing Lynching jersey number 18. Embha
Sumer.